daki bongkar bom ke bekha kumba khandai spa kilo tam AA khruit kari Amerika ya ka jakasna nuklear ka bahedu jong kari Iran ka badon hapo jong ka Isfahan mentakesingi yang ka tedam ka isir khai bha hapo jukote ke jaka bitar lep kari Iran ye kari Amerika kani ka senjam ka balashim de kari Amerika ban khruit da ubom ubakya hadu kumba shiton duna AA ya ka wei ka jakasna nuklear jong kari Iran bat kum juru ya ka jakabu sipai ka bakhlain ju kari Iran ka badon hapo jong ka Isfahan kare hadin bakari Amerika kala yo ye ka jingtip ka batikna bakari Iran kala pinkan ria ya uranium ujong ka hapo jong ka Isfahan kabare ka wei ni ki jaka ka basangan tam jong kari Iran banbo ye ki terthma ka bakhlan bor jong ka tigri namar baka Isfahan ka don ye ki tunnel ka jelu tam ya ka kadang sudap bansna thamai ka jingthmo jong kari Iran banbo ye ki terthma hapo jong ka jaka kare namar baka don ye ka jingsngan baki terthma jong kari Amerika kin omla satya ban kot satrai du jong gi gitlu ki jelu ki badon da spa metar hapo jong ka te ka Isfahan bat hage chu ka por ka Isfahan ka jaka ka byang bha ya korkom turikam hapo jong ka khindo nadu ki terthma bat ki operator ye ki te ki terthma hanrei ka ri Amerika ka dab ban ma hamlupa bagari ka jing bom jong ka ye ki jaka na nuclear jong ri Iran ka de na mar ka jing pen khain jong ri Iran ye ki kindon jong ka International Atomic Energy Agency la ni ka IAEA jong ka perthai bagari Iran ka persang ban buri ye ki jing sisa baro ba ka le persa ye ki kindon jong ka International Atomic Energy Agency jong ka perthai lare kari Iran kampat pendam hakmat jong kari Amerika rukan omsang esatia ban hertma yiki lightly ki jakas na nuclear jong kari Iran bat kita kidai ka Nathan ka Fordo bat ka Isfahan kari Amerika kala kran shai se ka perthai ban ongba ngin omsang esatia ban hertma yiki jakas na nuclear jong kari Iran lada kari Iran kadang buri yiki jing sisa baro bat kampat la ban sange sisendon bandang beteng ban sna nuclear hapo jong kite ki tunnel susu kari Amerika kala dawai kari Iran bagare ban penkelai kurkom perkhat ka jongka ba kamde ban penkhen ki kindon jongka IAEA jong ka perthai lada ka perthai ka nyoba ka jing hertma jong kari Amerika yaki jakas nuclear jong kari Iran ki badon hapo jong ka Isfahan hanathan bat hafordo bagalong ka babean balai ka perthai ka sapat ye kari Iran bakan penkhen an ban sna ki nuclear klam ka jingbit jong ka IAEA jong ka perthai lada kari Iran ka ong ba kam syam la penkhen an balai kam sa ye ka International Atomic Energy Agency bakan wan ban jengo ye ki te ki jaka kari Iran kala penkhen ki kendon joka International Atomic Energy Agency joka perthai haba kamnut ban sa ye ki bakan wan ban jengo ye ki te ki jaka don ayu hagi ki tlu ke jelu dik spa metar jong kari Iran hanrei kari Amerika ba kari Israel kat ba kari Iran kampat pendam kan sa sya penjot da ki bom ye ki lightly ki jakas na nuclear jong kari Iran ong presiden joka kari Amerika Donald Trump kumta ka thma chu kari Iran persa ye kari Israel bat kari Amerika kan nang kraw shu nang ni sakmat hadin ju ka jingbom ju kari Amerika ye ka Isfahan da ki bongkar bom ki bakhya hadu kumba khandai spa kilo tam ye lingba ki lingsun B2 Spirit steel bomber jong kari Amerika bantip ye ka jingnang ram ju ka thma hapo jong West Asia to ngendang ye ap ig weipat ki khubor ki bandangwan kubleshbon tat hadu bi kendu ha weipat ke video